Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Hadian ka jing ut jing nam juki pat ba ya ki bang ha Mawkyrwat. Kabalawan ra ya ka jing suki tray kam bat penlong ya ki pat ba ban wan man kasngi ban pendep ya ki kam jongki. Tang namar ka jing bom ya sngaw thu ya ka ktien ban ya kren bat ki Nongtrei ki bom dei ki Khasi. Ka seng da ka jing sngaw khia henen kasngi kalai tarek uri saw arhajar arphawar. Hapo ka jing lam usamla Shining Star Lingdo Chairman Employment and Development Cell KSU Mawkyrwat Circle Samla Amos Kharjarin Publicity Secretary Samla Plus Bor Kharjarin Finance Secretary Ringkat ki khot kilalet banyakendo iki branch manager Jongki Bang bat airu dakakot jingtho Kaba kentop nadu ke HDFC Bank Mawkyrwat branch ka ICICI Bank bat ka State Bank of India ban pensngo yakini ki jing e baki pat ba ki yakendo hadian ka jing atai bat yakren sanibha nakaliang kini ki branch manager kila kular baken sapen bet kloy yakini ki jing e katbala ka seng kala Dawa ru yakini ki bank baki dei ban Wanrah no daki Nongtrei Khasi nang nesha khman Knang bakan nomdan ka jing e bat ka jing bom ya sngaw thu ha ka ktien ka thalin menta ka sing le wan ban kendu bat bu jing thoru ha baro kisna trikam jong ki bang po ka district daw kolong ba wan ban bu jing tho kolong ka ga dai bat ki pajba kumnu ki sem jing e kalor ka tin ki thli ha ga dai bat ka dukom trikam jong ki katu kani ki bang apo ka district idon ru katu kani staff ki ba kam khor hakin katali ya ki pajba kumta ki pajba kilong rekunsim kumnu ban yedai bat tu ki batre apo ki bang kumta nakaliang jungi gaseng ni dawa na barok snat rekam jong ibang iba hap po ka district jungi ba kin long kita ki basbun ani long ta bisu ya kijing e juk ba nu ban penyedai ya tin ketli la kalong hakanu kanu kom khang ba kanon ra jing su ban trigam hapo ba ka dong kathan kumjuru balak ba ki ba dai ban lek li ya ki kau juki ha ki bang Ini seng lalap sebon di Junduna jong Nongtrei apa di bang te nagaliang jungi kaseng dan ya kan jong kentu ba kitep bagi samla apa jong ka dong ka thai ya bon ba ki bala dak ya ki jingpule ki bapher ki kardan ki bapher nadu ka BA BSc ki MSc we kardan ki la man qualify ki competitive exam nadu ki bang kiwai pat ki competitive exam te nakaliang jungi ka sen bidon ne kan jing tentu bala kumno ki samla jongka rikasi bat jantia don kam ban tray system ban yele ban penyo e kana kam nang ba ki tenap rikam ba pher apo ki office ba pher apo jongka jelam khalia kindon daki Nongtrei jong Khasi pangilap ban sungu thu ban kren tin thlik la kam ga jam bakan long. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.